Nga don ha jingphohsniew imat. Ka la leit ban shong hangta hajan ka jingkhangïit ban peit shabar. Em, kam dei ha jingphohsniew. Ka la pyrshang ban ñiew ïa kita ki pisa. Kam nang shuh ban ñiew. Ka la ïeh shuwa bad leit noh sha jingbylla. Hata ka sngi ka Maya ka sngewsting ka jingmut jingpyrkhat. Bad ka la kwah ba ka sngi kan miet noh ban ïoh leit noh sha ïing ban ñiew ïa kita ki pisa. Haba la jan miet ka la wan sha ïing ban ñiew ïa kita ki pisa. Katba ka ñiew ka la bakla. Ka la shim kata ka diary kaba ka thoh. Bad ka la ñiew ïa kita ki pisa, ka la buh la ka jong ka jong khnang ba kan suk da ki briew kin wan pan. Bad ka shem ba ka dang tam sa 5 lak tyngka. Baroh kata ki pisa ka dei 20 lak. Ka jaw ki ummat bad ka lyngngoh, mano ba ai ïa nga kine ki pisa? Nga kwah ban tip ïa ki. Ka thiah noh. Dang step ka la khie, ka tang shu khie na jingthiah la don ba tied jingkhang. Ka la leit ban plie. Kawei ka briew ka la wan bad ka la ong, siew noh keiñ ka ram jong nga. Katno? Ka Maya ka la kylli. 1 lak, ka la ong. Ka Maya ka la leit shim ïa kata ka pisa bad ka la ai ïa kata ka briew. Kata ka briew ka la peit ïa ka bad ka Maya ka la ong, ñiew shuwa kong, ïoh ka duna. Kata ka briew ka la ñiew bad thik ka don 1 lak. Ka peit ïa ka Maya bad ka la leit noh. Shuwa ba u snem un kut noh sa tang shi taïew, kita ki briew ki la wan ban shim noh ïa ka ram jong ki. Ka Maya ka la ïoh ban siew pyndep noh baroh ïa ki. Ka suk ka mynsiem ba ym don shuh ban wan tied jingkhang. Ka Maya ka kwah ban tip mano ba wan ai ïa kita ki pisa. Ka la pyrkhat ba kan ïathuh noh ïa ka paralok jong ka kmie jong ka kaba ka ju leit bylla. Ha kawei ka sngi ka la ong, phi tip nana, nga la dep ban siew lut ïa baroh ka ram ba nga sah. Ka nana jong ka ka la kyndit, naei phi ïoh pisa? Ka la ïathuh, la don uwei u khynnah ba wan ai, tangba ngam tip u dei mano. Mano ba phah ïa u ban wan ai kita ki pisa? Ka paralok jong ka kmie jong ka ka la sngewkmen bha ba don ba wan ïarap ïa ka. Bad ka sngew lyngngoh, mano ba ïarap ïa ka kumta? Ka la pyrkhat shiphang. Hangta ka la ong, phi kynmaw ba ha kato kawei ka janmiet la don arngut ki briew kiba wan dih sha hangne ha dukan. Haba uto uwei u briew ba ong ïa phi ba phin hap ban siew ram u la leit noh, uto uwei pat u briew u la kylli ïa nga shaphang jong phi ba phi dei khun jong no bad balei phi sah ram kumta. Nga la ïathuh ïa u baroh ba u kylli, tangba u khlem ong ei ei pat ïa nga bad u la leit noh. Ka Maya ka kynmaw ïa uta u briew. Hynrei kam ithuh pat ïa u bad ka la ong, hato un dei uta mo uba ïarap ïa nga? Balei un ïarap ïa nga haba u khlem ithuh bad nga khlem ithuh ïa u? Ni nga kwah kynduh ïa u. Lada dei shisha, phi ithuh nana ïa u? Em, ngam ithuh, ka nana jong ka ka la ong. Haba la jan miet ka Maya ka la leit sha ïing, ki jingmut jingpyrkhat jong ka ki kynmaw ïa uta u briew. Balei uta u briew u kylli shaphang jong nga kumta? Un dei mano keiñ? Tip u la dei shisha uta ne uba wan ïarap ïa nga? Ngan wad shaei keiñ ngan lap? Ka Maya ka la leit ban shim ïa ka diary jong ka namar ka ju sngewtynnat ban thoh ei ei ha ka diary. Katba ka dang mut ban shim ïa ka diary, ka ïohi ïa ka diary ka kmie jong ka. Ka la shim ban peit bad ka la plied, ka shem ba ka kmie jong ka ka la dep ban thoh lut hangta ha diary jong ka ïa ka ram ba ka la dep ban shim na ki briew. Ka la shim bad ka la cross lut baroh ïa kita bad ka la jaw ummat bad ka la ong, mei ba ïeit, bad sahnud nga la dep ban siew lut ïa baroh ka ram. Katba ka Maya ka dang pule ïa kita ki jingthoh ba ka kmie jong ka ka la lap hangta ba ka thoh ïa ka sngi ba u kpa jong ka u khlad. Ka Maya kam pat kynmaw satia ïa u kpa jong ka namar ba u la khlad ha ka por ba ka dang khyllung. Ka ju kynmaw tang ki jingïathuhkhana jong ka kmie jong ka ba u dei u briew uba smat ba sting, uba trei shitom, uba aiti lut met bad mynsiem haba u leh ïa kano kano ka kam. Ka kynmaw ba ka kmie jong ka ka ïathuhkhana ha ka por ba ka dang rit, lada u kpa jong ka un don ha ïing, u ju pynsum pynsait, u ai bam ai dih ïa ka, um ju ap ïa ka kmie jong ka. Ka jaw ummat ban pyrkhat na bynta jong ki. Mei pa ba ïeit, balei keiñ phi ïehnoh ïa nga kumne? Nga kynjah shisha ïa phi baroh arngut. Phin jin da la don ma phi pa, ngan jin da la ïoh ban leit skul kum kiwei pat ki para khynnah. Ka Maya ka la thiah noh bad haba la shai mynstep ka la khie dang step ban leit bylla. Ka la ong ïa ka nana jong ka ba la shai ka sngi kam wan namar ba ka dei ka sngi dap snem jong u kpa jong ka, ka hap ban leit buh syntiew ïa u. U kpa ka Maya u la khlad mynba ka Maya ka dang don tang 8 bnai. Ka step kaba bud ka la khie dang step ban kheit ïa kita ki syntiew na phyllaw ïing jong ka ban ïoh ban leit buh syntiew ha lum jingtep jong u kpa jong ka. Ka Maya kam tip ïa ka lum jingtep jong u kpa jong ka namar ba ka kmie jong ka kam ju ïalam ïa ka bad kam ju ïoh por namar ba kam ju nud ban ïeh ïa ka marwei namar ba ka shitom. Ka Maya ka la pyrkhat ba nga hap ban leit pynkhuid namar kat kita ki snem ym ju don mano mano ban leit pynkhuid ne buh syntiew ïa u. Ka la leit ban wad ïa ka lum jingtep jong u kpa jong ka. Ka ka la wad ïa ka kyrteng jong u. Ynda haba ka la poi hangta ka la lyngngoh ban ïohi ba ka lum jingtep jong u kpa jong ka la dap da ki syntiew bad ïohi ïa uwei u briew uba ïeng hangta. Ka Maya ka la lyngngoh un dei uei, lehse un dei uba ha ïing ne ka la pyrkhat. Shuh ngan leit kren, ka la ong. Haba ka la poi hajan ka ïohi ba u dei uta u briew uba wan dih shateng ha dukan sha jong ka nana ka paralok jong ka kmie jong ka. U la peit ïa ka, u la buh sngewrkhie. Phi kynmaw ïa nga, u la ong. Hooid, ka la ong. Phi wan buh syntiew ïa i pa jong phi ne? Hooid, ka Maya ka la ong. Phi pat, nga ruh kein, u la ong. Man la u snem nga wan ban buh syntiew, ka Maya ka la pyrkhat. Un dei mano? Ka Maya ka la kylli. Phi ithuh ne ïa i pa jong nga? Hooid, u la ong. U la sdang ban ïathuhkhana ïa ka shaphang u kpa jong ka. I pa jong phi mynshuwa i trei bad nga, u la ong. U long u briew uba smat ba sting. Naduh ba u dang samla u la trei bad nga. Bad haduh ba la kha ïa phi ruh u dang trei bad nga. Phi tip balei i pa jong phi i khlad? Em, ngam tip, ka la ong. Ka daw ba i khlad ka dei namar ba i aiti ïa ka jingim namar jong nga, u la ïathuh. Shisien ha ka por katba ngi dang wan na ba leit jingleit, ma nga bad i pa jong phi, ha kata ka sngi ka dei ka sngi lyiur kaba shit bha ka sngi, namar ba ka dang shu dep hap slap. Ngi la poi ha kawei ka wah, ngi leit ban sait kjat hangta. Kynsan nga ptuit bad nga ur, ka um ka la rong ïa nga. I pa jong phi la wan ban ïarap ïa nga bad nga la lait im. Hynrei katba i dang ïaleh ban kam ïa lade sha shiliang, kynsan ka wan ka um saw ka la rong noh ïa i bad i la khlad noh. Ka Maya haba ka ïohsngew ïa kata ka la sngewsynei ïa la u jong u kpa. Hynrei ka sngew sarong ha kawei ka liang namar ba u dei u briew uba shlur, u dei u briew uba aiti lut. Ka la ong, ngam ju tip ba i pa jong nga i khlad na kata ka daw, namar ba i mei im ju ïathuh ïa nga ïa kata. Uta u briew u la ïathuh ïa ka. Ta ka daw ngam ju klet ban wan buh syntiew shisien shisnem, namar ba ngam lah shuh ban klet ïa ka jingleh bha bad ïa ka jingaiti lut jong i na bynta jong nga. U la peit ïa ka Maya, u la isynei ïa ka, u kylli, shaei pat i mei jong phi? Ka Maya ka la jaw mat, i mei jong nga i la khlad, la don shi snem mynta. Te u la ong ïa ka, phi sah bad no? Nga sah marwei, ka la ong. Ka la kylli ïa u, phi dei ma phi ba ïarap ïa nga ban siew ram? Hooid, u la ong. Ha katu ka sngi ba nga ïohsngew ïa phi ba phi sah ram, haba nga la tip ba phi dei i khun jong i Bahni, nga pang ka mynsiem ba ngam ju wad jingtip ïa phi bad ïa i mei jong phi ba phi ïalong kumno. Nga sngew kumba nga la leh beiñ bha ïa i mei jong phi hadien ba i pa jong phi i la khlad. Ngam ju wan shuh sha ïing jong phi, wat lada ngam klet ïa i pa jong phi, bad nga sngew ba nga la leh kaei kaei kaba bakla eh na bynta jong phi. Ka Maya ka ïathuh ïa u ba ngi jynjar shibun eh, naduh ba nga dang rit nga la ïoh ka jingpang, bad i mei jong nga im ju ïoh ban leit bylla, ba i sumar ïa nga, i hap ban shu pan da ka ram ban phah sumar ïa nga, bad ynda nga la koit pat, sngewsih ba i mei jong nga i la khlad noh. I la ïeh noh ïa nga, nga hap ban siew ïa ka ram. Nga sngewnguh ba phi la ïarap ïa nga ban siew, kaba nga la pyrkhat ba ngam lah shuh ban lait. U la ong ïa ka, ka jingsiew jong nga lei kam shong dor ei ei bad ka kam jong i pa jong phi. Nga sngewsih eh ba ngan tip ba phi shem jynjar namar i pa jong phi i la khlad. Uta u dei u briew uba riewspah. U la kular ïa ka Maya ba un ai ïa ka da kawei ka ïing kaba heh bha, ba ka Maya kan ïoh ban shong hangta, ban peit ban sumar hi ma ka. U snem uba rim u la kut bad u snem uba thymmai u la wan. Ka jingim jong ka Maya ruh ka la kylla. Kam donkam shuh ban leit bylla. Ka sngewnguh ïa uta u briew uba bha ba u la ai kat kata ka ïing kaba heh, ba ka ïoh ban pyndonkam na ka bynta jong ka. Ka jingim jong ka Maya ka la suk. Ki ummat jong ka Maya mynta ki la kylla long ki ummat kmen, ym shuh ki ummat jingjynjar. Ha ka sngi ba ka kmie jong ka ka la dap shi snem na ka jingkhlad jong ka, ka Maya ka la leit ban buh syntiew. Haba ka la poi ha lum jingtep jong ka kmie jong ka ka la ïam bad ka la ong, Mei ba ïeit, nga kynjah palat ïa phi. Bad ngam lah shuh ban klet ïa ki jingjynjar ba phi la shah na bynta jong nga. Phi tip mei, mynta nga la suk bha. Nga sngewsih ba phi khlad hapdeng ka jingjynjar. Mei, nga tip ba phi sahnud ba phim pat lah ban siew ïa ka ram. Mei, wat nym sahnud shuh, ka ram nga la dep ban siew lut.